Kakenhun jong ka Don Bosco Media Network, haka jingshang wat kubor haka ling kajala, bun ngiju kam pelet jingmut ki kubor ki bedei beki samla, la kalong haka puli puthi, ki kam ki jam, bat ki sap ki pong. Da ka bapen pau perthai ki, bat ban kinti wiki haki babun ki liang. Habapai shiki kam ki jam, kamlong ka basuk ki samla haka ni ka juk minta, ban kmi lenti tangi ki kam sorkar. Henry kaladei kapor ban pai khamat chaki kam lajong ban yeng halaki jong ki kejat. Kani ka kubor ka bangin pin I shapi minta watla kaya day bat ka kam jong ka wei ka long kami Henry ngi kermen bakan long pat ka kubor shaki samla ban pai khamat shaki kam lajong. Haka wei ka ying ka badon haka shinong laujin riu nong thamai shilong ngilalai rung haka ying jong ikong norma lakyang kalong kami balasong thait na kakam sorkar. Marsin rung haka ni ka ying lasaki nadu na pelaw hadu haki baranda ye ki jingthung ki babunjan kamtam ki ding rin ki bawatla ki day ki jat ding ki bahe lada day bantung shaklaw. Henry hangni kadur jengki kalongkum kita ki ding he penban lari la sumaria ki hakata kerukom bagi longdur kum ki ding he penban ki day ki barit bat ikini ki jat jingthung haka ktin English ki ong kita ki bonsai. Ikong norma lakyang isumar bat penhek pensan yakini ki bonsai mentala palat lai pesan snem. Da ka ba pelut por khambun banri ban sumari ki palat ia kaberi khunrin. Ka jinglud ti kamdan jinglud e kalong bapim haban investi e Henry kadai tang kapur lang pi kapur yo di haban pelut di kapur borok hot yo patient yo passion ti kabadan kam kadai tang katahi long palat e kabari kun kemanong mo bay ki kun pidang la ban phari hakinong tray lani haki aya kat bay kini pat pihak banri hi daladi kamut lada piklet ban ay tang cisngi ro kamut bulayam di manlong no lalong hi kembari kesau rimiau kum tu kum kipet la kata eki man kasni.
bonsai is an art bagi orang mo living art. Kadi kata art ka ba im ka ba wat kibri ki ba pej ye uru ki de bandai kibri ki ba nang ban pej dan ki bom nang ban pej ru ho. Hanrei haba phiri phi sumari une hanga ngasngau baka ngasyam baka longkum ka kenja like a therapy kepenja that ya ka jengmut ke jeng perkhat ya ka mensiam yang phi mo ka ba long pindadan kanu problem ne kanu ka iru sisian ba phidan lang phile ibikini phiklat lut ke baro ti ka lalong hikawi na ki therapy ki ba hai kan Kei kabala pelong yang i banet pelut por bat keni kalong kemi. Kadai halor ke kubor na ikong normal lakyang syaki samla. Namar keni ke kamru kala ban longkum kalat kamai lada ki samla ki pelet jingmot bat minot. Kani ka bonsai culture hi la dengila kan dan long kawai ka ba nangkong kan promote swaya ka tourism ka jala jongi ti mentala dengin sedang kan ni kam shu na markil adon ki badi mentate ki dieng ki babun kum tu ka ba dapi thong pindale sistem kamut fitri ni u ka ba slam kamut hadu lai snam 3 growing seasons kamut plala bandi bat kadoru kalong kabaram dor bah bandi kini mo ti nga perkhat menta kan lada barokhat nin kalong ka appeal kalong ka request jonga kanya kinong pekai baro ya kitu kibriu hi kiba juiet mo bantung sentiu bantung jingtung bat kan thai ban senrang lada kila ban bu ban sedang bantung sebat ki bonsai de haying jongki dai we ar ti nadu ba kidang red ki khun jong ki ru ken involve lang iki ken hikai lang iki ru bakin thum kumnu bakin yoi bakin long in touch bat ka nature mo nadu bakidang red ti kan nu lei kan long ka babha lada ka school ru ken la ban pelong ya kan ni ka jing bonsai kum kawai ni ka project work jong ki mo haman ki school sibu ki khana nadu class 1 class 2 ru ki kena menta ki lastan nei ti kamut haskul ru kamut kin phan le ki kan ti project work kem ki jura ki wei kin wan ra ki ding ru ta kamut kalong one student one tree mo one student one bonsai ti ailat ba kita ki ding ru kin he lang ba ki kena mo ten da ki lalaj na school kamut kin da ki ba ko le bonsai kan ang bahan ki le ru kam le hi tang ba long kilayo kata ka foundation te bikin ya kami mariang kin sumar ki ding ki si te kanihi klam atatian kan wanlam kan haki kata ka jing jong ki kami mariang bahkan wanlam ru kata ka jing penduna kan ka jing pempathar ki ding ki si ki pendu ki klau ki tap mo Ikong normal lakyang ilong ibakloi ru ban ai jing hikai ye ki samla ki badon ka jing ang not ban nang ye kini ka kam namar kam de ka basuk ban chus dang hinalade namar hap ban tip janai bha kumno ban thong ban sumar ye kini ki jat ding bakin long dor kumni ha ka ba ilong bakan shimpor tang kumbalai ne saus nem ban penlong dor ye ki kumni bat ki deiru ki barem dor endala long ban di ye ki
blong ru uba barokhat gila lut ban le eu ni bonsai mo bat kan thai bat senrang bat khlum bat khna long phile patai mi ukum tu ke investment ru kam dan ye kum ta ngong ba phu invest be tang e ka por jong phi tinga pe menta sakini ki BSc agree MSc agree ki bom dan kam dan jam mo ki scientist botanist e la ki sedang ban involve lang ye la di hang ni kan long ke babaha palat kan namar ba ko man ong no nga katap hosnem nga sule experiment hi ikini ki ding ki sindau ki sbo ki batung tila ki dan kum kita ki beriu long kanang baha susu kan kata kan ka way bat ka way pan kalong ba kiway lu kan yo kamlang kamut kitu ki supply bo nang ta kini nursery ki batung badi ki sentiu mentaru kamut kanang increase ke production jong ki da ka bakibu ki ding ban ki balong ban le bonsai kata ka way mo bat ka way pat nadu kini ki plai kitu ki bonsai jong abang abu kitu ki object ki baret kitu kim dai ki jingle kai ndre ki ba shupha na shabar ki ba especially meat mo de benta ban display kini ki bonsai te ngapet kini kasi jongir ki bet ki crafts work jong ki kam tung PB hei mo baki dia dan kam refinement kan dan hoat hanrei lada ken penbet ni ladi kam kitur ken yo akam langkan kata kawai bat sa kawai pat lada buan nangingin sedang benle ya kan ka bonsai culture deh tekamut kini ki ngila benar lam ru ka pottery kan ka stiet jongi namar ba 4 judan pottery mo hang ni stiet jongi menta namar ba katahi ka de ka ka problem yang ka ba batung namar ngim yo khiu ni haban su pha na sabar bat kador kolong baram kata ka way te sakini ki tools bangi panan kam ni kini kitar bangi khap yaki bonsai ru kadai ki bakham sina kerpang te kumikini ru hang ni hari jungi kila ban sinai kataru kamon kita ru kenyo kamlang te kadai tang kumtahi ban overall hi te kadai bakan ban promote ke tourism namar ko man long no manta kala bun mo tourism ki bawan hang ni te subu menta lada dai boong kadan kum kani ka Atom festival ngi Julai kani ka cherry blossom festival ru bak Julai hari Japan te kani ka bonsai art hi kani ka art ka bami na Japan te kan nula dangi kan long ka ba itanat kan ka ba ipu iping la dangi la bandan bat saka bonsai festival ru la da bun na preng jongi ngi participate lang kani Kermen bakatu ka khubor na ikong normal lakyang kan long shisha ka jing mintoi ki samla ne wat ikirang baru ki badon ka jing sngo tenna banthung ki bonsai
Kermen baka sorkaru kan pai kmat syakum kini ki beriu ki batrei ye kini ki jat kam ban penyo ye ki lempung bat ki rinsan ban penpau perthai ye ki kam jengki kenang bakan pelelat pelelenti ye ki badon ke mensim ban trei yakani ka kam. Ti kumentangi layo iki dieng bakam he ti kamut hapo kalai snem ladangi grum yaki ni trin yaki kamut udang long pri bonsai rai snem ni ala bandi tang kador kan long bai kabarem kamut ka ba diki hajar be sanang kan dan su banong ta uba hapo hajar te ti kita kibadi kila bandi kum kita mo kajing yonong kan bun ladaki kin invest ya takapor jong ki hang ta long kini kibatung ikiwi ru kin chung lang kin bu lang ikini ru te kata ka way bat kidan kini ki mami bonsai biki ong kibaret bahaki bakat i ki bakat isenduk jing perut lani bakhamrit isenduk jing perut bangitrin ki bonsai hang tu kitu ki balong basuk ya kini ki tourist ki edu kindawan bakin thiet namar lada with proper packaging teknik mo kila badim hadu da kita yawru bat kador te kan long kabarem bat banong hi bonsai tang syukran hi bonsai ti kamut ki hajar batad kamut di ki hajar kan hanre bapoi di ki pau hajar wat bapoi lang ru udan hi ti kalong pemta kan menta ko manong no hari Japan iki ki dieng ki basan spa ro spa senam China Japan nei ti kitu ki dei ki ba ki sim pateng ti na ki kemi ki ai haki kun haki siu pateng ki ri ki mo bun poi kat spa senam ti hari jongiru menta kumban ong no nga ngalas sedang tabalay pau kandai senam ladadan ban take over pat nanga hadian kamut nga habang trin kini kiding menta ngalai ilupa kan ka future jung hadian san post nam unlong kumno hadian kumta kan namar kiding te ki kam slam mo ban ki brio te hadian si spa senam unlong kumno te long la suyo ilupa kata kan te ladadan ki ba long serious ikan ingin simpateng ikan ni kan long no kum ka long ka culture mo hakari jongi kamut kan long ke ka ba ka perthai ru kan itu kan